kublai piki perlok ke website pe ya ke video jonga hakane ke channel te kumbang ala kular hakane ke video ngan pen iya pi kumno ban transfer ya ka track ka pila record na ka kasio sha ka phone jong pi te ngam pen slami ero am ngan pen iya be direct kumno ba pin transfer te pe ya pi transfer pi don kam ban thiet kum une waya mo une u plug ne jack mo don pe pi hajan ne pi to te don arteli split way namta ka recording way namta ka earphone te une badon earphone de ban prong ban snap score une badon badon mic pade ude ban prong ya ka ne keyboard ha ka ne te kumno ban prong pade phap thiet pat so way u cable ba kumune pai channel ba he channel baret te kumno ba pin prong ya une baret phap ban prong ha une ubadon ne mic mic uba como voice recorder mo sign badang tu prong hang tu te une bajrong pade bahe phi prong ha kane ka piano jong phi bathok phone la thol pa hane phone chu prong ba ing tu ndala dep frong pade ya une pat prong no ha phone jong phi une prong nang ta sa click hau voice recorder mo click hau voice recorder ndala click hau voice recorder press record te pisa tempat ikatu ka track jong phi wala record nakane kalong internal recording bai press nang ne start stop nang ne press bai nang tu ape hadu bandakut kalong internal recording bai te kanam dan kun da sawas ne star kami osnore na makla record bai siapa te tangkum tahi haka screen ngan sepeni artat ya phi kumno ban iyo haka mobile pat ba ka recording kale ka mobile pat pai kalong kum tu haba phi record haka mobile mo kalong internal recording te kam dan kun no ga jing sawa lada ka don ga jing sawa ne nang tairo kam lele ngam tip la kiwi ki mobile ki support ne am te ka Samsung te ka support mo but ka Samsung ka support bahaya kane ka recording ban transfer tengah thrai tang kum tahi filas ngotho te khublai sibon la phim par ngotho sa comment senga ngan sa pen I byang kumno ba phin transfer ya ka track na ka kasio sha ka phone jong phi te khublai sibon ngin second pat ha ka video nang ya kersan sa like sa share sa subscribe